Hadian ka jingyakhi persha e ka jingle menti ka sarkar jilla banchna da ka policy ka babyang kinongnya kali tourist jang ka jilla ki badan hapo ka shatri jang ka all khasi meghalaya tourist taxi association hasi thoding jang ka tayo baladam nakalyang ka sarkar ka pha shithi shakatay ka kanhon banlom ya jingyalang ringkat bat kinongbu hotel homestay bat kitara ki bapinya di tourist spot haka khatsan tarik urisau kat ba nakalyang katay ka kanhon kalit banbu da ka jingtho show director jang ka tourism ucv ding do bakam kwa satya banyakran ringkat bat kitay ki kanhon habay kran bat kilat pathay khubor minta kasi ka khatsau tarik urisau hadian baladab banwanbu jingtho show director nakalyang u president jaka kanhon uba recaldinas doling ulaong baka kanhon kam kwa namar kam ha bat ki kanhon kidinyat ka tourism bat ki homestay namar bakam de ka kam jengki kadai hasurak kat ba ki bapinya jaka tourism ki de tang si jaka ulaong baka jing e de maki ki ban mat day nakatakadaw kim kwa bandan lang. Uloong ba nakalyang jengki ki kwa baka sarkar kaday ban khot tang yaki. Jingnya lang ba lingkot ke jongi ka penchai baka all khasi Meghalaya tourist taxation kalong ba nakalyang jongi ka all khasi Meghalaya tourist taxation ngila yo ya kanika city naka sarkar jilla ka badai ka hapo jingnya lam jong kontrat sangma te ngila yo men ka ha ka sing thod ding ya ko city limba ka whatsapp te hadin ba ngila yo ya kata city te ngi na kalyang ka ekmt ka all khasi Meghalaya tourist taxation ngi so kendet banyu i ya to city namar ba hang to city la benrap ba la khot lang ru ya kite kitur operator la ni ki hotel ki ke try guest house bat kiwe kamta tater te na kalyang jongi ka all khasi Meghalaya tourist taxation ngim tourist taxi action ngim kwa ba bakan long kumta namar ba haba ka jingekhi ka dei namba ka all khasi Meghalaya tourist taxation ringkat bat kiwe ki action ki bapya ki badan hakasatri jongka ekmtta te habangi I to city longka sngu kendit yingi kumnu ka sarkar namar ba haka khatkhandai trik u nailur arjar saw ngila yo ban pha ya ka mar chief minister la pha la ong ban ai ka ka suggestion lani ka city ka ban thaw ya committee tingi la ra ru ya ka suggestion chau kontrat sangma sebari siapa ka office jong trikam jong u ban hangni ngan sai hindiat kalong ba kong hinga ko ban ai khuble yu menteri lang ba namar ba ula ong ba ula menjur pan priang ya ka city pai ba ka bangi ngila tho shau ha khat khandai trik nailur arja saw bat hakate ka bat ruah ngi kejing pan jong u naka ekmtta halo kejing ai jing mut ka bangi penpoi sha haka arp saw trik nailur hi arja saw hakani ka si hadin kani ngila pelong ya u ban tha yo director jong tourism ban lum ya ban thaw yo committee saka ban thaw committee ban lum ngi kinongnya kali kamai bat kitrai nongnya kali kamai bat habangi ipat ya kata ka city ka bau mo nagalyang ka sarkar ka lapha ngi laong bangi ngi nakalyang ka action ba don bar khoi ki action ki badan pok ka shatri jong ka ekmta bat kin try nongnya kali ba ki try kali ngi larai bi balasai ka singi kan don kata committee ka bal khol ka lakhli do chairman do director tourism ba Cyril Viding do nakalyang ki ekmta nginum tre ban lai chakate ka jingalang nama ba kamdei bal khot kerpang tangi ngi kinongnya kali kamai bat ki try ka nongnya kali kamai tangi ngila de ong ba ngin sa don ka committee la shahim step shipang ngin sa shim ya senjam pat ngin sa pentip shafiru ke ibangin ya nama ba kan numnong ka jing pentut ya ki pat ba balik barum bayang surum seneng dengan sepenchai shafi ya kita ka senjam ka bangi de penshim ngin shim hiru ka jing khi ka bating e lamar kan ka sarkar ngi I balada ngimi hi pok madan thama kan num kendit ben riu bat ya ke bangil apha city show menteri rang ba mo kitu ki por ki banai ki ba dep nadu mencim sistem mental sistem duna kala don kani ka jingya le tenru jongi saka sarkar ban perking no ekali ban bar state ban trung sata ki terus spot ne ban thaw ki policy re hadu manta mene ka jingli bu jongi city de alai teli how tourism minister mo ba polling do te ngai I ba kampoi se ka supoi no ba ladang idon ka supoi bitang kata ka thama ktin mar kaliang bat kiwei te
Iya, by day but ya ka jingpa shti jungi shai tourism minister but kumjuru hai director tong tourism kalong ka kalong bakim patiau yang ki nongnya kali kamai ki baden hakani jalla but nakaliang jongi ru sngo ba moi tai tourism minister ibadan na kaseng rulum jong ka UDP ngasngo ban ong ba nakaliang jongi ngim kwa shu kum kini ki jait nong elam mo banyalam ya kari ba jait penri jongi but khamtam ru ya ka jing penyai ka baka NPP ka don poka MDA 2 menta kan ka sarkar ngasngo ba ka dei ka sarkar ka bam patiau ya ka e ka ba kat bau kontrak sang mau lo ong ngi ban pa extension pa kini kita ngila de pa khat khandai trik ngila pa ya kita ka city ban bu so ban harap sau trik ngilai ai extension kumno ban thawi ta ki policy ta ki rule ki ain ka ba u chief minister hi lo ong ya kata te kipen i ba kim khin snap ka ngi nong nya kali kamai kim khen ya kata kalenti ka ba ngiru kum kinong nya kali kamai banginyo no ya kata kalenti ka ban kamai suk nale ban yo ha kita ki tourist spot mo gemang ngila pha city ka sarkar na kisnem bat nandu mencem snem du menta ki snem ru ngila pha dang jinglai south league city ka sarkar ban ong ban thau no policy ki bai de ha pok tourist spot ban perking no ikli ban bar ban sha shu ngilai nakaliang ka ason jungi ngila persyang ban kren ya kata nre ngai ka sarkar kam patiau ya kata ai berkhoi menteri